Ki pulit ka jala kila pengat ki support ki Kendon Arms Act persya ya wei upulit hadin ka jinglap iki kuli bat kiriam pulit hapo ka jaka sakwai jong u kabudan ha ka phalau jong ka mosque ha William Nagar East Garo Hills. Superintendent of Police ka district uba SA Renja ulayat hu baka jinglap ikini ki kuli bat riam pulit kalawan long hadin ka jing a jing tep daki nong shong shnong sheki bor pulit ha ka step jong ka khat lai trik leber. Ha ka jing token la ba uni upulit ke East Garo Hills DEF ubadan menta ha ka shuti ula i no iki southly ki kuli ki bempat pendankam karyam pulit belt boot bat ki weipat ki tiar hapo ka kamera jong u ha ka jaka bandaj IT ha ka jaka bu tiar jong ka tanat pulit. Ka jingbu iki kuli ha ki jaka shimen ha ka jaka bandaj IT ha ki jaka bu tiar jong ka tanat pulit ha ka por berit shuti ka dei ka balakang persya ong uba renja. Ha babenrap bagi pulit kila kurup no ikini kitiar bat la register case persya ya uni upulit hapo ki Kendon ka Arms Act. Ha ka juk kapor uni uhe pulit ukin tui ki pat ba bakim dei ban pensap riang ki kubor bom shisha ha ki rensan social media da ki jing thmu ki bas niu. Kanu ka jingbom ko ngo ya kan ka jingkarpan on khmi bania bat shim khyare ki bor ka an bat kan khring ru ha ki jing penshi tom bating e kat kum ka an ulamaham.